Kendit kensan wan pai biang Ronaldinho naka retirement ban ialehkai football biang season bat kadu soi permanen ke Barcelona ia ujau Cancelo naka klub Al Hilal bat Shibit menta kamit an sawan pai biang ke Alnasr syaka ialehkai Saudi Pro League te hoi perlok habangi pai naka liang jong Ronaldinho kat kum kita lang kubar lai tu bau ne orang ialehkai ulawan mi biang naka retirement ka jong lane naka jingsyong thai ka jong namar lai thu ba uni orang ialehkai ba paunam jong ka Brazil ulalai sha Italy ban ialehkai biang season naka benta ke klub Ravina ka ba ialehkai ha ka Serie C bat kane kala jia ya Ronaldinho bala saupun rusnem karta adin kat wesnem bola sengi ban ialehkai football ia kane lapan tikna da ke klub Ravina bakam de tangka ialehkai ban penipaj ba ne ke marketing stone an rekin ialehkai shisha yu ha ke ialehkai professional official match jong Ravina bat kane ke jing thumo jong Ronaldinho kalong ban ialehkai ban la ban thep ia ke gol ke ba khadu ke jong aswa ba unsong thai khadu ha ke football bat ia kane la khamil ti ba kata ke gol ke ba khadu ke jong kalong ban pendap lais pa ha ke career ke jong namar hak karir ka jongu udang don arspa khandai gol oj amla banti kena la hatu Ronaldinho unil kai barok kalik namar ka jing thumu ka jongu kalong tang ban thep ia ka gol ka bakhadu ka jongu shu habangi phai na kaleng jong jaw Cancelo kane ka de ka sin ka bala yu ban le shaka Barcelona andre hakane ka sin ka de permanent ka ba ka Barca kala soy permanent yu kum free agent hadin maubat ke Al Hilal keldon ha ka jinges ngutu jingmot ban penkut no ia ke kontrak ka jung naga klub Al Hilal ka ba mantau lalik ban panya so syaka Barcelona da ka ba la so ia ke kontrak hadu usnem arjar arplu khandai bat hoi perlok Shibit menta kamit ngin sayo ia ka jikon ka Alnasr Cristiano Ronaldo persyai ka Al Riyadh ha ka ialehkai ka ba ar ka jongka ha ka Saudi Pro League kabaya kene ke ialehkai an selekai hak por khandai shiteng menmit bat bah kene ke ialehkai la khmil tiru bau Cristiano Ronaldo unmi madan hanrai empatla ban pentikna